Manpuli yang kini ke basketball second Virgin Cup basketball tournament di Palapanya dan Keseng Samla Nongpo Propat Kasing samla jong kasnong nong po proper menta kasingi ka pratrik uya yong araja ar po ar hakasin ka ar kalas dang man penlong biang ya ka Berkham Cup 2022 ka lempung yelekai basketball ki samla hamadan yelekai basketball ka dong sajer nong po ya ketiga lempung yelekai basketball lawan man play pada dau ba bipul thank you Presiden barang ba jong ka RBYF kumu kongsan ha ka jinga don lang jong uba Sylvester Mensong rang ba snong ba Michael Karhunai secretary usamla Anthony Suchiang Presiden ka seng samla Ronald Rani organizing secretary nalor kiwi ki rang ba jong ka thai nong po ha ba phai she ka jinga khun ha ka ne ka singi play ya ka ne ka lempung la sakhi ye ka jinga khun ka bi itnat bat ka ba panchong shit shikat de ye ki pa ba ki bala ya khun da ki kenthei ka ta hapring jong ka shillong labet persha ye ka SYM ha ka ba hun jong ka shillong laben kalayo ban khoria ka nam jom da ka ba penlim ka SYM da sau phulai la khat sau basket ha ka jingye khun ka ba ar la ya khun da ki shinrang ka jingye khun ka ba itnan bat ka ba ya khai bormet bha kalalong hapdeng jong ka kanhun ka seng samla nong po pasha ya ka kanhun monak bat hapdeng ke jingye khun ka bajur ka monak kalala ban penlim no ya ka seng samla nong po da han riu phuwei la san po baskets Hakate ke lempung na kaliang jong ka seng samla kalapan shilur lu da ka kusnam ka basan po hajar na ka benta ki balado ha kaliang ki shinrang bat arpusan hajar na ka benta ki kunhun lado ha kaliang ki kintei nalor ki we pat ki kusnam Habakren ha kate keski na kaliang jong uba bipul thank you kumo kongsan ula ai ka jingye ro ye ke seng samla nong po ka bala simbiang ye ke sin jam ban penlong ye kum kate ke lempung ye lekai ki khon samla na ka benta ban lum bat ban lang bat ban long ru gerinsan ye ki khon samla ka thain kumba ka basketball kadai ka wini ki jingye lekai ka basdang ban pau ha ka jila bat bon na ki khon samla ki ye ka Hako Kariboy District bagi pelong in tournament Haki Marang Haji Sem Anggar Kantriu kepala kalian juga seng ni persang Abu Umroy ngi bangim sem lala ban kait ya usok ban penyak ya tepelun ya kenikam Henry kecil penyak jong ka seng sama longpo propar pan kami ju kasih kebenkong tu bangiri bagi lakho akabangar ketika second version kok tadi berhenti juga cicop nama kilapoi sekeperta kabaang jong kini ke tournament basketball pelong hapo Riboy District. Dan buburam yang ramba snong jong snong longpo ba Sylvester Mensong congratulations ba ya gajing sajid jong pi kumu presiden jong ke Riboy Basketball Association banikmi akan jingalam ke tupi kandon no kawin kan play tim ke biang do iba nikmat na kisamla jong Riboy District sa kiwi benta jong ka jaga hapo ka jela migray berhuwe jong ka de tim ka ban organize ya kana ka tournament ka banta apapun kitim kilapoy sa kana ka tournament lalok sa bacop habang yepet ya ka tournament kuladap ng susnan bag lidap ng jifukmano bagi layo yang ban organize yang kana ha itim na kaleng jong ka jela meglaya kilawani man yupijat akan ya ka sunong jungi se kamangi siam हमने को नोंगपो एरिया के जोंगी ते हमने नसो बनाई कुबले या इबा people thank you with the president जो का BYF golong ru cipes ke ni kopor nanta na kalian mesnong bertunjuru lagi nong simenta hamtam kibala sokumen hadu kata-kata banio bani simenta ban compete hamtam aba kidan kitim kibawan lagi wepat isnong Iwipat na kamtam na silong nang bagi lokal hangni kinyo ban pet ban yui ban saki ban agju ko ban yo ya ka standard of game mo kamtam na wedding basketball